Hakapor bajia kan ke jingjia ki breu ha shitulup ke pertai habakyo sngau badi ya kan ke jingjia ki dapta ke jing sngau malum bat ke jing song sunai hadu kata bat balai kawan jia ka bakum kani ya ki hybrid papli kublai perlok ya pi baro ha kan ke video ke pemerintah ngakwa ban wan ra shapi shapang ka wei ke jingya tu kana kabrang sujia ki nik snam ki balai no bat ke belapen kendit bat pen song sunai ya ki shibun ba ki breu ha kan ke pertai habak yu bayu sngau yakan ke kubor hakashita dik jumlai me jong snam arjar fly kawai kaling sun barit kabakerteng kases na plane kalami na arara kura kawai na kishnong kabadon po jong kari Colombia ringkat pat ke nyongut ki passenger ki badon hakan ke plane kentup yu pilot saungut ki hybrid ringkat pat kakmi jungki lembat uwei pat uri rangba kakmi pat laki kon da ka jingkmen ke lami nakat ling sun daga jing tmu ban lej kendo yal ukpa ba ye chapman sim jongi khon ubasa habokota kabadeiru kanongba jongka Colombia kumta ban poi shapokota ki hapan yating ba na jrong jongka lauba amasan kabarban bat kabayar kabadap ta kimrat klau ki barunar bat ki pekensha henrei kat ba kidang yatenti na jrong jongka na lauba kabarban ke jingjia ka basosi ktang kalawan lap kendit haka bakan jin jong kena kepleng kam trei kam shu kumta kala hapno hapdeng jong kena kalau ba lausan ka bashir khai ka ba khamsong mulung shu hangni ka long bahden bag na kepleng kala krishno ka kmi jong kena hybrid kala klatno kentup ru yu pilot bat uni wei pat urang ba henrei kini ke saungut ki hybrid chipara ki laj im hakane ka jingjia ki barang don hakarta ka barang rit pa kata kalong ba iwe ibadang khatlai snam ibaar ibadang khnai snam ibalai ibadang sausnam bat ibasau ibadang don tang chisnam duna ulesli ibadang kharlai snam kakarta ulethu bakak mi jungki klaim takumba sausngi hagan ke jingjia haisua bakan klatno bat kalong ruu bau deban sumar bha yalaki para bat ken phatno nak takajaka bat ino no yaka hangta tang hadin katto kan minute bakan ke plane klami na katling suit upilot ulai ka report bakan ke plane kala filno ke engine jungka hakalau ba Amazon kumta hadin blayo ya kan ke report ki bor badai pe klam lapan slam tilapha ya kan hun jong chispa an repungut ki sipai ringkat ban nyo pungut ki indigenous people ki badai ke ru ba ki la rong hapo jong kalau ba Amazon bakin wat ya kata ka jingjia rei ke basusi kalong bakal simpo da ki benai ban wat ya kata ka jingjia hapadang jong ne ka klau ba ka bayar bat ka berban hagasni ka bakhat riu kilalap ya ke jaka black rice kan ke plane bati kilai teli ke madyap kan thup ya ke kmi jong kini hybrid henrei kini hybrid papri kim simlalap wala kata kini ki akan hun kim simla sange panuat je kini hybrid papli ha ka bakhatu kilastang manlap din yaki da ka ba kilalap ya ki dinjat jong ki kunlong ringkat ber snapso ubilor kunlong nang ta ki kasawa floor kidi ki jajing bam ki bakungsan kabakila ra hata ka jinglek rei uni kasawa floor ulalutno kumta kilastang yakban wat jingbam kelang hadin bakila suthu bakini ki hybrid kidang im kisipai klapan hap da kisong jingbam bat ki haki area pamarjan jong kene jaka blak crash kene kepleng bat kila pertaru da kasur blar got upa da ka kmi jungki ban ongi kini hybrid bakim dei ban yach sakma rei bakin shong haju knang ban kloi ban lap yaki saupusni bat saupumit kini ki hybrid papli kila im hakana ka lauba lausan kabadap dari ki merat klau ki barunar bat ki bashir kai hapreng uslap bajur bat klem ka bam kadi rei ka bapla bakumno kila ban im bat kumno inman ibadang kharlai snem ka karta ila ban pan im hadu saupusni ki para kamtam ipara ibadang khadwei panai ka karta klem jan klem nap hagasngi ka basaupau kili sngau ya ka jingyam kunlung ka basngau sunai kam sha jangai bat ka khatu lalap yakini saungut para ilesli idang bat ye ti jong ipara isolini bat ithum I kristin ipara ibadang khatwei panai haki ksang ti jong inoril pat iyo thia lingai namar ka jingklot ka bajur halor jong kita ki slading hakati kisngi blayo ban pelat im badlap yakini ki saungut ki sipara ki hybrid kalalong ka jingkmen ba ya kari Colombia parokowei bau presiden jong ketikari ulong bakadai ka kamba ka bakrau ka Merkel ka bomla ban batai badu saupusngi saupumit ki kunlung kidang laj im
Hakatika lauba amasan kaba syirkai kabadap dek pesen ki bahe bat ki meraklau ki barunar klam kabam kadi klam kakup kesam kumnu ki laban im batula thoru hakat Twitter chungu ndak boong a joyful the whole country kublai perlok pi baro bel sngap ki kena kejing tu kana kabashisha pelajia kena kesnam ki belalek no